Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kane ka dei ka kynhun jong ka kor Pyngrope Pyllun, kaba la wan ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, ha ka 27 tarik mynta u Naiwieng 2019. Hapoh ka jingïalam jong u President, u Bah Harlin Star Pyngrope bad u Vice President, u Bah Stannis Pyngrope, ki la pynbna ba ha ka sien kaba nyngkong ka kor Pyngrope kan sa pynlong ïa ka dorbar bah jong kane ka kur. Hadien ba la seng ïa ka kor Pyngrope Pyllun ha ka 23 tarik u bnai Nohprah jong u snem 2017. Jong u snem 2017. Ïa kane ka dorbar jong ka kor Pyngrope yn pynlong ha ka 28 tarik u bnai Kyllalyngkot jong u snem 2020 ha ka shnong Mawblang, kaba hap hapoh East Khasi Hills District, ha ka por 11 baje mynstep. Kine ki nongïalam jong ka kor Pyngrope ki la ïathuh ba ka jingthmu hi halor ka jingpynlong ïa kane ka dorbar kur ha ka shnong Mawblang ka dei namar ba ka thymmei jong ka kor Pyngrope ka dei na kane ka shnong. Bad ka jaka treikam kaba hapdeng eh jong kane ka kur lane ka office treikam ka dei ha ka shnong Smit. Ngi wan hangne da ka jingmut ba ngan pan ïa ka jingïarap jong phi na ka liang jong phi ki paralok na ka press, both from electronic media bad kumjuh na ka print media, ban convey lem ïa kane ka khubor, ban ai lem ïa kane ka khubor sha ki para kur para jait jong ngi ha ki khubor bad ha ki lad pathai khubor jong phi, ba ngi mut ban pynlong ïa ka dorbar kur kaba nyngkong eh ha ka kur Pyngrope jong ngi. Bad kane ka dorbar kur ngin sa pynlong ha ka bnai January, 28 tarik ha u snem 2020. Ka jaka kaba ngin pynlong ïa kane ka dorbar kur jong ngi kaba dei ka sien kaba nyngkong kan long hangtei ha shnong Mawblang. Ka dei ka jaka ha kaba i don iwei i kyntoit hangtei ha thaiñ shatei, iba ngi ki kur Pyngrope ngi ïa sdang ïa ka long kur ka long jait jong ngi nangtei. Te ngi kwah ban sdang ïa kane ka jingïalang jong ngi, wat la da ki kur Pyngrope jong ngi ki la ïa pra sawdong jong ka Ri Khasi Jaiñtia ruh. Hynrei wat la katta ngi kwah ban sdang shuwa ïa kane ka jingïalang ha ka sien ba nyngkong na katei ka jaka kaba dei ka thymmei na kaba ngi mih. Te na kata ka daw ngi ïa jied ïa kane ka jaka da ka jingïamynjur lang jong ka Central Executive Committee kaba kynthup katba lah ki shnong bad ki circle, kine ki shnat niah, shnat treikam jong ka kur, kat kat kiba la don unit ki dei ki member ha kane ka committee, ngi la ïa rai lang kumta. Ka por ba ngin long ka jingïalang kan long ha ka por 11 baje mynstep. Shim ïa kane kum ka jingpyntip namar ngim lah ban phah shithi individually sha kawei kawei ka shnong, kawei kawei ka thaiñ, namar ngim tip haei haei ki ïa don. Ngi la ïa pra kylleng kylleng. Te ngi kyrpad ïa ki ruh ha ka por ban shim ïa kane kum ka jingpyntip kaba long official na ka liang jong ka Central Executive Committee ha kaba ïadei bad kane ka dorbar kur. Ha ka jingshisha ngi la mut ïa kane ka jinglong dorbar ngi la mut naduh man u snem 2019 hi ban sdang ïa ka. Hynrei ka long kaba eh bad kaba jwat bha, tang ban wad ïa ki kur shaei ki don ban ïa phah ïa ki lad ban ïa ïoh jingtip, tang ban ïa rai ruh ngim nud namar ngi ïa don tang khyndiat ngut ïa ki por. Te ngi sdang shuwa ban mobilize katto katne ki unit shane shato, katba ngi lah ai, bad ngi phah ktien sha ki kum ki thaiñ Bhoi ruh ngi don, thaiñ Jaiñtia ngi don, ngim shym poi pyrkhat ba ngi don sha kito ki thaiñ baroh. Ngi don ha ki thaiñ West ruh ngi don hi khyndiat khynsoit. Te mynta ki thaiñ Pynursla ki ngi ïa don. Te mynta ngi sdang ban ïoh ïa kita ki jingtip. Te ynda ngi la ïa ïoh, la ïa rai lang, te ngi la nud ban shim ïa kine ki sienjam. Ka jingthmu hi ka long ban teh song ïa ka kur ka jait hi baroh kawei ka kur Pyngrope namar ba ngi ïohi ïa ka jingdonkam khamtam ha kane ka por kaba kumba ka long mynta hi, kane ka jinglong jingman jong ki imlang sahlang ruh ka la dei ba ïa ngi ba ngin ïa rum lang, ba ngin ïoh, kane ka dorbar kur nga ngeit skhem kan long kawei kaban motivate ïa ki long kur ki long jait jong ngi, lada dei ki long kmie ne ki long kñi ne, ba ngin dup lah ban sneng ban kyntu ban ïa ki khun ki kti jong ngi, ki samla jong ngi ha kane ka juk kaba mynta, namar ba kumba ka long hi ka long challenging ha kane ka por mynta.